Ka khubor nga kwah ban kren ha kane ka por ka dei ka victory. Te dei ka sngi jong ka jingjop ka jong U Trai Jisu Khrist. Amen. Ka dei ka sngi jong ka jingjop ka jong U Trai ïa ki jingtrei ka jong u Soitan bad ïa ki plan ka jong u baroh. Haleluya. Ngin leit ban ïa phai ïa ka ktien ka jong U Trai. Nga ju kren ïa ka ktien ka jong U Trai na ka por sha ka por. Bad na ka snem nga ju kren, amen. Te ka daw ha kane ka por nga kren biang ïa ka ktien ka jong U Trai. Ka dei ka bynta na ka ktien ka jong U Trai. Ka lynnong kaba 16, ka dkhot kaba nyngkong ïohi na kine ki dkhot na ka ktien ka jong U Trai. Ynda la lah ka sngi Sabbaton, te ka Mari ka nong Magdala bad ka Mari ka kmie u Jakob bad ka Salomi ki la ïathied ïa ki jingïohpih bad kin ïoh wan ban pynshlei ïa u. Te dang step eh ha ka sngi nyngkong jong ka taïew ki la ïa wan sha kata ka jingtep hamar kaba mih ka sngi. Ki la ïakren paralok hi, uei uban pyntyllun noh ïa une u maw ïa ngi na ka jingkhang ka jingtep? Te haba ki la jngoh ki la ïohi ba la lah pyntyllun noh ïa uta u maw, naba u la long uba khraw eh. Amen. Kane ka dei ka bynta na ka ktien ka jong U Trai ba ngi ïoh ban ïakren ha kane ka sngi. Ha kane ka sngi, early in the morning, U Trai mynne mynstep mynstep, katkum ka jingrakhe lang ka pyrthei, katkum ka jingpeit lang ka pyrthei, ïa kane ka sngi, ka sngi nyngkong jong ka taïew, ong ka Baibl, ha kaba la tep ïa U Trai kum uba la ïap, kum uba ym don bor, kum uba tlot. Hynrei ka sngi nyngkong jong ka taïew, U Trai u ïeng joit na kata ka lum jingtep bad kine ki jai teh jai pan kiba la teh ba la pan ïa ka met ka jong U Trai. U Trai u ïeng kum uba ym don jingteh. Amen. U Blei jong ngi u long U Blei uba khraw, U Blei jong ngi u long U Blei uba don bor. Bad ym don ka bym lah bad U Blei jong ngi. U Blei jong ngi u long U Blei uba khraw. U Trai u long uba khraw. Ka plan jong u Soitan kaba mut ban ha kaba ngan pynshoi, ngan pynkhih ki nongïalam niam baroh, kin pynshni, kin pynhun ïa u, kin pynïap ïa u, kin sah dar phla, bad kin da tep ïa u, bad kin da spah bha, kin da buh da mawkhang mawskhem ha kata ka jingkhang jong ka jingtep. Ki da mut ba ka plan ka jong U Jisu kan sa duh noh. Kata ka dei ka plan ksuid, ka plan bymman ba la pynkhih ïa ki Pharisi, ki Sadusi, ki nongthoh. Bad ki la mut, ki la pynïap ïa U Trai, bad ki la pynïeng ki sakhi lamler da kiba bun. Ki la tep ïa U Trai. U Jisu jong ngi um ïaleh pyrshah ïa kata. Hynrei ka Baibl ka ïathuh ïa ngi ha ka sngi kaba lai. Amen. Tang na ha ka sngi kaba lai. Amen. Kata ka sngi kaba lai. Ha kata naduh ba la tep ïa U Jisu, ong ka Baibl, tang step shuwa ba ka sngi kan mih. U Blei jong ngi, Jisu Khrist, ha kata ka jingtep u mih bad u lait bad u slait noh ïa kata ka jingtep baroh. Bad ïa uta u mawkhang ba la buh ba la pynskhem ryngkat ki sipai Roman, bad ryngkat bad kine ki Pharisi, ki Sadusi, ki riew arsap. Ha kata ka step kaba pynrngap U Jisu, shuwa ba ka sngi kan mih, uta u maw u la kyllon. Amen. Blei da ki angel u phah na pdeng, la pyntyllun ïa uta u maw. To ngeit ma nga, la pyntyllun ïa u maw. La pyntyllun ïa u maw. Bad U Jisu la teh la spah, la pynthiah ha kane ka jingpynthiah kum u riewïap, hynrei ym dei ba ïap. Jisu jong ngi, ngi mane ïa U Jisu ba im, amen. Ha ka sngi kaba lai U Jisu u mih na kane ka thliew bad u ïeng joit ynda ka phyrnai ka burom ka jong U Trai. Amen. Wat na kata ka jingtep, ong ka Baibl, ha ka shyntur jong kata ka jingtep ka don ka jingthaba, ka don ka jingtyngshah ïa kata ka jingtep. Namar balei? Ba pynpaw ïa ka burom ka jong U Trai. Kine ki kynthei, ong ka Baibl, tang step ki leit ha lum jingtep. Mar ba poi ki lum jingtep, ki dang mutdur ha lynti katba ki dang mareh ban leit sha lum jingtep. Ka Baibl ka ïathuh, ynda ki poi sha lum jingtep, ki kyndit ba u maw, u maw ba la buh u maw ban khang ha kata ka jingkhang, la pyntyllun noh. Amen. Bad ki dang ïa lyngngoh, ki leit peit ïa U Jisu. Ma ki ruh, bapli ki dei ki kynthei ruh ki sngewthuh bakla. Bad ma ki ruh ki leit peit, ki wad ïa U Jisu ba im kum ïa uba ïap. Katba ki dang peit lyngngoh lyngngoh ban leit wad ïa U Jisu, kyndit ki dei ki angel jong U Trai. U Blei u phah ïa ki angel ban jubab ïa ki kynthei. Amen. Namar ba U Blei u ïohi ïa ka dohnud jong ki kynthei. U ong ïa ki kynthei, "Wah, balei phi wad ïa uba im hapdeng kiba ïap?" Haleluya. U Jisu jong ngi um dei U Blei ba ïap. Amen. U Jisu jong ngi um dei uba pud, uba ïap. U Jisu jong ngi u dei uba im. Te kata ka Baibl ngi ïathuh ba kumne, ba U Blei jong ngi u dei U Blei ba im. Bad U Blei jong ngi u dei U Blei jong kiba im. Ngi don ïa kata ka jaka. Ngi im namar balei la pynim ïa kata ka shitom. Amen. Te kata U Blei u dei U Blei jong kiba im, um dei U Blei jong kiba ïap. Amen. Haleluya. Ka Baibl ka ïathuh ïa ngi kata ka plan jong kine ki Pharisi Sadusi baroh ka la kut bad ka la wai noh ha kata ka sngi. Namar ba mih ka sngi la pynawar ba U Jisu u la mih pat. Ki sdang sa da kawei ka khana, ki wan sa da kawei ka plan bymman ka jong ki ban leit ai spah ïa kine ki nongap jong kata ka jingtep, ban leit ai spah ïa ki, ban pynsngap dar, ban pynsngap ïa ki shyntur jong ki, ban pynïeng biang ka khana ksuid, ka khana lamler, ka khana thap, ong ba U Jisu u khlem mih pat lade. Hynrei katba ki dang ïohthiah, ki synran ki la wan tuh ïa ka met ka jong u. Hynrei kam long kumta. Bad kine ki nongap ïa kane ka jingtep ki la leit ong kumta. Amen.